Hadin ke jing yo ujor na kipat ba ki bajulit shim dawai ha CHC Namdong halor ke jing bamuan tista bat wan biang por ki office staff jong ka ni ka CHC ha ka sautrik naitung arajar ar phulai ka khasi students union Namdong area unit kalalit jurep bat kalalap ye ke jing shisha babun na kinong trei khamtam ki office staff kim shim lawan tista bat kim wan ru ha ka por ka babiang bat ru ki mi trei kumba ar baje la nilai baje janmit u general secretary jongka KSU usamla juhi tariang ulaong bana kaliang ka sengkamla ban priang ya kani ka jingle bom sut nyau jong kinong trei ki badai ban syakri na ka benta ki pat ba henrei lada kile kumne kumno kila ban ai kata ka jing syakri ka babahatam na ka benta ki pat ba jong kani ka than kumta ka seng ka kerpat ye ki bor badai khmi bakin shim khia halor kane lem kumta ka sengkan hab ban perkhat bat ban shim ya ka senjam ka beting e kaliang ka KSU Namdong area unit aden mengila yok kijing ujo na kipai ba babon balang samtam ki ba wan sim dawai balik don kam hagani ki CSC ki ngila yok complain ba kinong tre samtam ki office staff ki batre hagani ka CSC ki wan klembiang por sa gani ka PC bat mentang sengi ngila lap lagi jong ki khmat ba enta la khatwe biji khatwe sting kimpat poi terus kawero kumban supen kenmau bah kendur terik ye yong ngila wan ni kendo bat lebut jentho ya DMHO halor ka jingbom trekam su kini ke solar panel bat ngil aero ke jingmut ya DMHO bat ngigerpat ru kejuk upor ya ketenat jong ke koi kya dai ban bo daga generator mesin hagani ka CSC khnang ba kipai ba bathia pang menmit kinyo ikjing singan hagani ka CSC Namdong ni nagliang jong keseng nim sekolah ban priang ya kejing lek bom senyau jong kini ki office staff kiba dai ban sekri yau pai ba jong kini kethan khamtam kini ki CSC jongi kahaban sekri digi phau tali kisnong bat digi phau hajar ki pai ba henrei laga long kumno kini ka CSC ka la ban ai ka jing sekri ya pai ba jong kini kethan bat ngakarpat ya kibor badai khmi ki dai ban simkhia lem kumta ni nagliang lungseng ni hapan perkhat bat ngin sim ya kesenjam ke ba teng